Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Ïoannis Bakhuid u long u synran uba la ïoh mad ïa ka jingshisha jong ka jingïeit na U Jisu. Jingshisha jong ka jingïeit U Blei. Shisien uno uno u briew u ïoh mad ïa ka jingïeit ba shisha na U Blei, kim lah shuh ban im ha kajuh ka jinglong kumba ju long mynshuwa. Hynrei kin kylla long ki briew kiba thymmai. Hangne ngi ïohsngew ba dei ka jingïeit U Blei ka pynlong ïa ngi ban jan bad Jisu. Namar U Jisu u wan pynithuh ïa ngi, u hikai ïa ngi ïa ka jingïeit U Blei. Baroh ki kam kaba U Jisu u la leh ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong u. U dang hikai ïa ki briew bad u dang ïalap ïa ki briew ba U Blei u long ka jingïeit. Bad kaba mut, U Jisu u la pynbna paidbah ka jingthmu jong ka jingwan jong u ha kane ka pyrthei ka long ban pynroi ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Bad ngi ïohsngew haba U Jisu u la dap da kata ka jingïeit U Blei, u la sngewsynei ki briew, u la sngewlem ïa ki briew. Kawei ka jinglong kaba ngi lah ban ïoh mad ha ka jingim jong ngi lada ngi pynroi ha ka jingïeit U Blei ka long ngi sdang ban sngewsynei ïa ki briew, ngi sngewlem ïa ki briew, ngin ïaid ryngkat bad ki briew, ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki briew bad ngi pynbiang ïa ka jingdonkam. Kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. Ka ktien U Blei ka ong, bun ki briew ki la wan sha U Jisu ba kin dup sngap ïa u. Ki la sngap aïu na U Jisu? Ki la sngap ïa ka ktien jong ka jingïeit. Ki la sngap shaphang ka jingïeit U Blei. Ki la sngap bad ki puson ïa ka jingkhraw jong U Blei. Haba ki la sngap bad ki puson ïa ka jingkhraw jong ka jingïeit U Blei, ki la sdang ban kylla kaba mut. Ki la sdang ban ïohi ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ki la sdang ban im ha kata ka jingïeit. Haba ki briew ki la dap da ka jingïeit U Blei, kim shym kwah shuh ban leit phai na khmat U Jisu. Ki la ïai shong bad ki la kwah ban sngap shuh shuh halor ka jingïeit U Blei. Namar ka jingïeit U Blei ka la pynkhlad ïa ki shaphang kiei kiei baroh sawdong jong ki. Ka jingïeit U Blei ka la pynkhlad wat ïa ka jingthngan jong ki ba kim thngan shuh. Ba dei U Jisu u dap da ka jingïeit, u dap da ka jingisynei, u la sdang ban sngewthuh ïa ka jingsngew jong kita ki briew, wat haba kim shym poi pyrkhat ba ki thngan. U Jisu u la peit ïa ki bad u la ïohi kine ki briew ki sdang ban thngan, namar ki la don ryngkat bad u shislem. Ko hynmen ko para, shisien ba ngi im ha ka jingïeit U Blei, shisien ba ngi sdang ban ïoh mad ïa ka jingïeit U Blei, jingïeit U Jisu, wat lada ngi khlad ïa kiei kiei baroh ban pynbiang, U Blei uba dap da ka jingïeit un pynbiang ïa ngi wat shuwa ba ngin pan na u. Kane ka long ka jingjia ba ngi ïohsngew shaphang ka jingpynroi ïa u poo, san tylli ki poo bad ar tylli ki dohkha ban pynkhatdang ïa ki briew. Ka Ïukharist bakhuid ka long ruh kajuh ka jingïeit U Blei. Lada ngi roi ha kane ka jingïeit U Blei, ngi sdang ban thrang ïa U Jisu, ngi sdang ban tur shajan ïa U Jisu, bad kata ka jingtur shajan ïa U Jisu kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi, kan pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Hangne ngi ïohsngew U Jisu u la don ka jingïeit palat ïa ki briew, bad da san tylli ki poo bad ar tylli ki dohkha u lah ban bsa 5000 ngut ki briew. Haba don ka jingïeit, baroh ki jingthut, baroh ki jingwit ha khmat jong ngi kin ai lad na ka bynta ka kam bylla jong U Blei. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi ïohsngew don bun ki briew kim ïeit. Bun ki briew kim mynta ki im ha ka jingtyrkhong jong ka jingïeit. Bun ki ïing ki sem ki tyrkhong jingïeit. Bun ki kmie ki kpa ki tyrkhong jingïeit. Bun ki khun ki kti ki tyrkhong jingïeit. Bun ki briew ha ka imlang sahlang ki tyrkhong jingïeit. Haba ki briew ki tyrkhong jingïeit, kim sngewlem shuh ïa kiwei, kim sngewsynei shuh ïa kiwei, kim kyntiew shuh ïa kiwei, kin leh beiñ ïa kiwei pynban. Haba ngi ïohsngew shaphang ka jingpynïap briew, ngi ïohsngew shaphang ki jingpynjot ïa ka jingim jong kiwei, ngi ïohsngew shaphang ki briew ki leh beiñ ïa kiwei. Balei? Namar ki tyrkhong jingïeit U Blei ha ka jingim jong ki. Haba ki tyrkhong jingïeit U Blei, kim lah shuh ban sngap ïa U Blei. Kim lah shuh ban kohnguh ïa ka sur U Blei. Kin kohnguh ïa ka sur jong ka pyrthei. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingbitar. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingbishni. Kin kohnguh ïa ka sur jong ka jingbrai. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingsarong jingim. Bad kin klet ïa U Blei. Ko hynmen ko para, haba ngi sdang ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei, sur jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban leh kam bylla. Ym don jingkyrduh shuh ha ki jaka, ha ki ïing ka sem ba sngap ïa ka sur jong ka jingïeit. Lada ki mei ki pa ki sngap ïa ka sur jong ka jingïeit na U Blei, hangta ka don ka kam bylla, ka Ïukharist bakhuid kan wan dur ha ki ïing ka sem jong ki. U Jisu un sa wan pynpaw ïa ka burom jong u ha kum kita ki ïing ka sem. Namar kat shaba don ka jingïeit, kat shaba ki trei shitom ban weng noh ïa ka jingbitar, ïa ka jingbishni, ïa ka jingpihuin, hangta ka jingïeit kan roi. Haba ka jingïeit kan roi, ngin ïohmad Ïukharist bakhuid. Ngin ïohmad ïa u kpu ba im. Ngin ïohmad ïa ka kam bylla jong ka jingpynroi u kpu. Ngin ïohmad ïa ka kam bylla jong ka jingroi ïa ka jingaiei jong U Blei. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka por, katba ngi puson shaphang ka jingkha jong U Khrist, ngi dei ban puson halor ka jingïeit jong U Blei. Ha ka dohnud jong ngi ka dei ban roi kane ka jingïeit. Bad haba ka roi kane ka jingïeit, ka ïing ka sem ba huri hura, ka ïing ka sem ki ïa pynjot markylliang, ka ïing ka sem ka ïa bishni markylliang, ki mei ki pa ki ïa jngai na iwei iwei pat, ki khun ki kti kiba im ïa ka jinglong ba sniew, kin sdang ban wan phai biang. Ka dur jong U Blei kan pynpaw ha ki, ka jingïeit jong U Blei ka pynkhoid ïa ki, ka jingïeit jong U Blei kan pynkhuid ïa ki. Hangta kin sdang ban ïohi biang ïa ka kam bylla jong U Blei, kam bylla jong U Jisu, ba kin pynryntih ïa ka jingim jong ki. Kumba U Jisu u la pynryntih ïa ka jingim jong ki briew, 100 100 bad 50 50, bad hangta ki la ïoh pdiang ïa ka bor, ïa ka jingaiei, bad ki la bam haduh ba kdang, bad ka la don ruh ïa ki kpu ba la tam. Ha ka jingim jong ngi kan poi ïa ka jingpahuh pahai jong ka jingkyrkhu, haba ngi sdang ban sngewthuh bad ngi sdang ban im halor kane ka jingïeit. Ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, lada phi don ka jinghuri hura, ka jingïapher jingmut, ka jingdon jingbitar, ka jingïakajia ha ki ïing ka sem, ne kino kino ki jingmlien ba sniew ka la sdang ban suh tied ha ka jingim jong phi, phi dei ban sngewthuh kane baroh ka wan jia namar ym don satia ïa ka jingïeit U Blei ha ki ïing ka sem jong phi, ha ka jingim shimet jong phi. Pyrshang ïa U Jisu, pyrshang ïa U Jisu, pyrshang ïa ka jingïeit jong U Blei, pyrshang ban im da kane ka jingïeit jong U Blei, pyrshang ban ïakynduh ki briew da kane ka jingïeit jong U Khrist. Hangta phin sa sdang ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong phi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi long ki khun ba kyrduh namar ym don jingïeit. Namar ym don jingïeit, ngim ju nang ban sngewsynei ïa kiwei. Ngim ju nang ban sngewlem ïa kiwei. Ngim ju nang ban pyrkhat lem ïa kiwei. Namar ba ngim ju pyrkhat lem ïa kiwei, ngi pynkyrduh ïa ka jingim jong kiwei. Ngi phah thngan ïa kiwei ki briew. Ngi pynsniew ïa kiwei, ngi pyntieng ïa kiwei. Ai bor ïa ngi mynta da ka bor jong ka jingïeit jong me, khnang ba ngi lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi, ka imlang sahlang jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.